Ka long shisha ka sngi kaba dap da ka jingkmen kaba khraw na ka bynta ki nongïalam jong ka Hima Khatar Lyngdoh hapoh Ri Bhoi District, ha kaba ka jingangnud ka jong ki ban ïoh ïa ka jingithuh kaba kyrpang na ka bynta ka lehniam lehrukom jong kane ka hima, kata ka shad sajer na ka sorkar jylla bad ki bor district, da kaba pynbna shuti shi sngi ha ka shi snem, ka la poi syndon sha kaban urlong noh shen. Hadien ba la ïoh ïa ka jingkular kaba skhem lyngba u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, ha ka jingïadon lang ruh da ki MLA ka district bad ka Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District. Ïa kane ka jingkular ban chimkhia ban pynurlong noh ïa kane ka jingangnud ka la paw shai ha ka sngi pynkut ïa ka tamasa pynneh lariti ba la pynlong da ka Confederation on Arts, Sport and Cultural jong ka Hima Khatar Lyngdoh, kaba la pynhap pyrda noh ïa kane ka tamasa lyngba ki program kiba iphuh iphieng kiba kynthup naduh ka jingsawa jam jong ka bom bad ki jingshad ban pyniam ïa ki riam ki beit tynrai bad ka bam tynrai jong kane ka hima, kaba la pynlong hapoh madan jong ka NSEA Pahamsyiem. Nalor u Bah Prestone Tynsong, Symbud Myntri Rangbah ka jylla, uba la shim ïa ka bynta kum u kongsan, la ïadon lang ruh ha kane ka sngi da u Bah Jason S Mawlong, MLA ka Umsning Constituency kum u Symbud kongsan, u Bah Dasakhiat Lamare, MLA ka Mawhati, u Bah Sosthenes Sohtun, MLA ka Jirang, u Bah Victor Rani, MDC ka Jirang Constituency, ka Kong R M Kurbah, Deputy Commissioner ka District, u Pa'im ka Hima Khatar Lyngdoh, u Bah Wanphrang Syiem Nongshai, nangta u Bah Augustine Wahlang, President ka Confederation, ki Longsan Mansan bad ki Lyngdoh Raid na ki raid bapher bapher, lem bad ki nongïalam seng bhalang jong ka district. Bad ha kane ka por khyndiat ba ngin pynpaw ha ba ïadei bad kane ka sngi ban pynneh lariti. Haba ngi kren bad kiwei pat ki district, ki dei na shawei, ka long ka district na poh Jaintia, ka district na Khasi, ngi don la ka jong ka jingpynneh pynsah ka jong ki ïa ka riti dustur. Ngi don ka shad Behdieñkhlam, ngi don ïa ka seng khuid snem, bad ngi don kumta ter ter. Haba ngi phai, haba ngi peit sha ka dong Ri Bhoi jong ngi, ha man ki bynta jong ka jingrakhe ngi ju pynïaid bad ngi ju pynshad. Hynrei ngan ïathuh ïa ngi ha kane ka por ba mynta, ka eit ka Hima Khatar Lyngdoh ngi don ïa ki riti dustur kiba dang paka, kiba nylla bad kiba biang. Bad ki raid ki ju leh ha ki lum shnong ki jong ki. Dei halor kane ka nongrim ba ka eit ka hima ka jong ngi ka don ka jingsngewkhia bad ka seng ïa kane ka Confederation, ha kaba ki khun ki hajar jong ngi ki nang pynïaid bad ki nang ïoh ïa ka bor khnang ban pynmih ïa ki khun ki hajar ki don ka jingkitkhlieh ban pyni sha kiwei ba ngi dang don ki tynrai ha ka jingim ka jong ngi. Sir, haba ïadei bad kane ka por ka khyllipmat ka mynta, ka sajer ka dei kawei ka kyrteng hapoh ka dong Ri Bhoi baroh, ka dei kum ka name plate ban rakhe, ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ïa kaba ngi khot ka sajer. Bad ngin sa ïoh ruh ïa ka jingkyrkhu kyrdoh na u Deputy Chief Minister jong ngi ha kane ka sngi ka mynta, bad khyndiat ruh haba ngi i bad katu ka jingshad sa kynthei, ka hima jong ngi haba ym shad khynjuh kynthei, kaba mut ba ha ka dong Ri Bhoi jong ngi ha kaba mynshuwa ngim shym la ïoh ïa u kba. Nyngkong ngi bam da ki soh, da ki pai, da ki tip dieng, da ki soh kiba pher pher, ki soh khlaw. Hynrei hadien ba ki la shem ïa u kba bad hangta ki la pynshong nongrim bad ki la sdang ban ai bam bad ki la sngewthuh bad ki shemphang ba une u kba u dei ba ai bor bad ai mynsiem ïa ki khnang ba kin nang roi bad nang bha bad kin ïoh ïa ka bor. Bad dei hangta ban ai burom ïa kane ka lukhmi ïa kaba ki khot, ïa kaba ki pynleh ïa ka sajer, ha ki Karbi ki ïa ki dong hi, haba ki peit ha ka dong Ri Bhoi baroh, ki wanrah hi ïa ka lukhmi kaba mut ïa u khaw. Ban pynshad ïa u khaw te ngim lah de ha kata ka nongrim, ki wanrah ïa ki khun samla khyllood jong ki ban pynshad, ban pynkhih, ban ai ka jingkmen hashwa ban sdang ban thung bad kumjuh hadien ba ki ïoh ban ot ïa u soh jong ki. Te kita ka long katto katne namar kane ka sajer. Bad ha ka sajer ka don shibun ka jingshad ïa kaba ngi lah ban tip, ka shad dong dong, ka shad wait, ka shad khynjuh kynthei, ka shad kyrut duwan. Nangta haba ïadei ba ngi peit bad kine ki Karbi, ka shad Domhi, kiba bun bah dei halor kata ka nongrim ïa ka sajer ba ki sa mih shibun ki jingshad. Namar ban pyni lane ban ai nguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba u ai ïa une u kba ba uta dei u lukhmi. Kita ki long katto katne haba ïadei bad kane ka sajer. Bad tad haduh mynta ha ka dong Ri Bhoi jong ngi, ngi thung ïa u kba Bad kata ka jingshad ka jinglehkmen ka jong ngi ka dei na ka bynta ba U Blei Nongbuh Nongthaw u ai pat ïa ki shisien ïa ka jingim ba kin im bad dei hangta kaba haduh mynta ngi da lah ban pynleh pynsah ïa kane ka riti dustur kaba ngi ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw uba ai ïa ngi ïa kata ka jingim bad ba ai ruh ïa ka jingkitkhlieh ban pynleh pynsah ïa ka riti dustur. Kita ki long katto katne ki jingbatai kiba lyngkot. To U Blei un don kat lem bad ka jingthmu kum ka eit ka hima ban ïohi ban don pynsngewthuh sha kiwei ba kane ka jingpynleh pynsah ka jong ngi kam dei tang ha ka shad ka kmen ka rwai ka siaw, hynrei haduh ka bam ka dih, haduh ba ngin pyntem ïa ki jingtem kiba sngewtynnat bad kiba sngewhun ka mynsiem haba ngi don sha ki lum. Ngi lah ban ïohsngew ki jingtem tyrwa, putming bad kumjuh ki besli kiba pher bapher bad ki marngot, ki baranting bad ki jingtem kum ka duitara bad kumjuh ruh ïa kaba ngi ïohsngew ïa kata ka jingjer bad kaba ai kyrteng ha baroh ki bynta ïa kaba U Blei u la buh ha ka mariang. Ïa kane ka kam la aiti ha ki Deputy Commissioner kiba ngi ong ba kin pyndonkam ïa ka iktiar ka jong ki ba shisien ha ka shisnem ki lah ban pyndonkam ar tylli ka sngi ban pynbna kum ka sngi shuti hapoh ka district. Te nga kynmaw ngi la ïakren ïa kata, hynrei ïa kaba khatduh ka long ka khlem pat poi shano shano. Te nga kynmaw ïa ka jingïakren ruh ba imat kaba donkam tam ha Ri Bhoi District ïa mynta kaba ngi ïa tip paidbah mynne ba im la dep ai ka jingkren batai ïa kane ka jingmut jong kane ka program naduh hynnin bad mynta ka sngi. Bad kata ka long ka shah sajer. Ka shah sajer. Ba nga ka kyrmen skhem ba hapoh Ri Bhoi baroh kawei kaba ngi ïohi mynta ïa ka rukom ïa shad na ki dong kiba pher bapher hapoh jong ka Hima Khatar Lyngdoh. Phi don la ka jong ka jong ka riti ka dustur, ka rukom pyni. Bad lada ngi lum lang ïa kane baroh khoit, nga tharai hapoh Ri Bhoi District, nga dang ong ïa DC, nga tharai kata kaba ngi ong ka shad sajer ka dei kaba donkam. I Bah CDC i dang ong ïa nga, sir, lada ka long kaba lah, lehse phi lah ban ai shuti ïa ngi ha u bnai uba ar lehse snem. Khnang ba ngin pynlong ïa kata ka jingshad kaba i shongkut. Ym dei tang kane. Te nga dang ïakren ïa DC ruh, ïa kane nga kwah ban ong ïa phi ki nongkitkam naduh ka Hima Khatar Lyngdoh, ka Confederation, sngewbha ban ïashong bha bad i DC. Pynbeit ïa kane ka kam. Bad na ka liang ka sorkar ngi ïa don ryngkat bad phi. Nga ïathuh ïa phi ha Meghalaya jong ngi mynta na ka liang jong ka MDA government kaba ngi ïa peit ïa khmih hapoh ka jingïalam jong u Conrad K Sangma. Ngi ong ka la dei ka por ïa ka jylla Meghalaya ba kan don ha ka map jong ka pyrthei. Ym dei shuh ban ong tang ha ka map jong ka ri India. Mynnin ngi dang ïa don meeting. 14, 15 tarik ngi don kawei ka festival kaba ngin pynlong hangtai hapoh ka Dawlynnong kaba ngi ong ka Nongkhnum Island. 14, 15 tarik. Bad ïa kata ka jingpynbeit, ka jingpynbeit pynbiang ruh ki leh na Nongstoiñ. Ki khun samla jong ngi kiba ïatrei shitom. Bad ngi khmih lynti ba ka jingwan jong ki paidbah ym dei shuh tang na ka jylla Meghalaya, na ri India bad ki tourist kiba wan na bar jong ka ri India kin poi ha kata ka jaka duna ïa ka 400, 500 ngut. Bad kynmaw bha haba wan ki tourist ngim dei ban klet. Lada uwei u tourist u wanrah pisa 5000 tyngka, lada 500 ngut kan mih katno. Bad kata ka 5000 tyngka kynmaw kin wan ban pynlut ha ka jaka ka jong ngi. Ka don ka jingim ka long. Ka don ka jingim. kynthei ki tyrwa ka mo.